ki la thak bor ki ba la edon ha ka jingkhot ki jongi ne benta ya ka bagi penskeu ya ka ni ka jithmu jong ka party ha ka ba nagaliang jongi kum ka party hadin bagi liu I ya ka ni ka jing ka ba ki pat ba nong chung chnong jong ka Eastern Hills ki ya kan do khamtam ha ji de bat usurok National Highway 06 nagaliang jongi kum ka party ngila persyang ya ka ban ya kren bat ki bor halor khamtam yo chief minister nanta ngiliu I ba ki nong mi khman jongi ro ki la penskeu nanta ki wei ki seng ki senjuk he chnong ngila kren lot ki la kerpal lot ya ka sarkar ndai hadu menta ka ni ka sarkar ka dang le lendet kam sngap bat kam patio ya ka ni ka jing ya kenduk ka jongi te kat badang ya ki por ka jing sniu ka nang jur ka jing jia ka sniu si kila nang jia ka jing kala ki kali ka jing accident ka ba jia kha kha man ka ski te kum ta nim la shu ban shu pek dan ban shu sngap ya ka ni te nagaliang jongi ka voice of the people party clear circle ngila yakut bangin pelong ya kani ka jing lang pai ba hangte hamadan football te lang playground hangte hat khiawes ha ka khatra tarik bdai bkandai arjar arkulai ha ka por khatwei beje kani ka jing khot ka jongi yo pai ba kalong bangin yo sngeu ya ka sur ka jong pai ba ka ei ka ba udon ban ajimut leni ban yakren ban ya ajimut hangata ka jingelang ti ngina kalian jongi kum ka party abang nila yo ya kani kajing ujor ani kata kajing kerpat ki babun ki balang bangin kren hajing ede berkani kajing kebangi keduk hamtam hajing ede but sulom te ngila yakut bangin mi badan no ban let supai ba bani osngau ya kasur pai ba namar bamenta ngiyo ya ni usrok kalong penban ka jima hagaya kejeng ngiti ba kasrok kadai ka bulung jong karwa ka pa ndai habang yo I ba usrok u longkum ni tego ka bamot ba ka district ka jongi ka pani ba kadang long ka ba badang hier dor do kata te habang ipet ya ka jinglong jingman jong usrok khamtam hapo district headquarter jongi ka long ka ba ilerai but sharum ste hadu banda poi border Assam ste ro ka jing let ya ka jinglap ka jongi ba umlong shu ban ya ki kali te nagaliang jongi ngidon kata ban yakhot ban yawer yo pai ba jong ka thai Eastern Hills korok ko wei bakin yami renti bakin ya yo sngeu ya kani ka jing khot ka jongi kena bakin yami pai ba ngila ban sim ya kara hakata ka siro ka ba ngin penbor ka sarkar bakan le namar ngi yo I ba ka jing aipor ka jing kren hakimi iman kampor shano te kala de ka por ya ka bangin simbe ya kara ka jong pai ba kai ba de ban le ngin le be kena ba ban pen yo sngeu le ban pet ya kani ka sarkar ka ba ngala panong tangata hi kani kade ka jing ai kubor ka jongi ba ngin sa pelong ye kata ka jing lang pai ba tingi khot ni wer na du kiseng bahalang kiseng long kibi kiseng nya trok kiseng kali kamai kiseng bahalang paper ki senjuk ki wahe shnong ki badon benta ban ye kren ye kani ka jing tingi khot iki shakani ka lempung ban ya merjumut ban ya da ka juk kasor ha ka juk lenti khanang ba ngin poi shaka jing jok kat bangi da ye kren da ka jok lenti ka bamun ngide ngimpat ke sngeu thu jumut te kat bangi pat sngeu thu jumut ki bor paria ban penduk pendam ye kata ka bor jongi kumpat ba kenang yo bor ti kumta ngide ban ye wan ban isok tilang ha ka juk resan kenang bangi la ban perulong ye kani ka jing don kam jong pai ba jing ide ba ka jing long jing man jong srok hapo district headquarter ka jong ya po clearet kale isang so chisha managane kala don ka we ka jing tayar ka ba jia hang tu hi hayo te jer khat bade ka poslap la silut ki mau ki ti chigi ki briu ki baya to ta don bong mu khlam don man saw te ngi I ba la dei ha ka poslap ro ki mar ye jing ti ko sakai la ta dei ha ka por ba shit barang kum ne ro pum ba sakai te I ba kani de ta ba kata ya so kali kawan dei kala kata ro wat ya kani ka jing ko jing khia jong ki khna lung ki long mi long pa baya hang to ba im hang to ba di jing di ba shong ba sa hang to te kani ka kala peleran ya ka district ka jongi tung ta na kalian jongi ka voice of people party ni ka tujuri kini economic mat jongi de ban ahli thantang ban su sngap tamban su ajumut le tamban su kren ka sarkar ndre ki de ban mi shikman ban le ka sarkar kamap balai kimla se ban gelam yo pai ba ban le da kino ki jing da kini ki protes ki ba la ban pen ko mu ya sarkar tamban long ameli kamu long su ban yelam pai ba le ni ban
pelong yang nunggu nunggu ki bai ba persya ek sarkar I kumba kila syakte syakum te kumta ni kum ki bai ba ngilaji de ki bakin yesai bakin nekran ndre ni sangsot ya ka jing sya I ben ke jongi ke jing sya kan suat ke jongi kumba long mata te tangkan ni ke kerwo ke ba ni kren sya je sarkar wat pun bor ya pai ba mo ban mi ban thau ji kulmar ban penlong ji ki habangi kepada ke linti ke ba jajai ke sarkar ka de ban sengap ken balik kan haban penbor ki sang halang lele yani ki parti ban kren kum gini ki badai ki badai ka roy ka par ka ba kongsan kamtam yu surok kan tani tai